jinglai luti yong i, da chem i jingeh neibhah man da lai hapoh office yong ka Home Guard. Te la kam kynjat bol ki. Te da lai hapoh office yong ka Home Guard, commandant ong i ha DC. Te man da lai i ha DC, ha DC wan ong i wym pat leit na ka disaster management. Te ha kani ka taïew da dep u bnai da dep lai ong. I chem u heh yong ka disaster management. Te hynrei u ong wym pat leit na ka sorkar, na ka NHM. Te hynrei katni ym em ïoh i ka jingtip na ka NHM ka yi ka. Te ka yi, ym pu tip i mut ka NHM mut na ka u su tulop i mynta kam te ba ïa pachat ki i te. Man da lai li kylli ka tulop yong i te mut kam te ba ka leng ki i neitu heitu pachat ki i. La kam kynjat bol leh te. Neite daw mut i chem jingeh te daw te chim i kini ka rai ka wa. Da man kat o man leh mut hapoh 15 tarik i u ïang i. U ïang i wow jubab ka sorkar i. U ïang i wow pynpoi ka sorkar i kata ka poisa. Lada ym ye ka pynpoi lok i cha ko i tang ka jubab ïa u hun i. Waroh i ki khynnah volunteer. Te lym i ko ka jubab ka wow hun i. Te hapoh 15 tarik lym ïoh i kata ka angnud i. Te i da rai ba i da kawi ka sur wow khang tala noh i ka office yong ka Home Guard. Ka wa da kawi ka sur da rai waroh kini ki Home Guard volunteer. Wa da kawi ka sur rai i wa toh wa u ong i ka sorkar wa pynleit ko i ka poisa yong i hapoh uni u bnai lane hapoh ka 15 tarik December. Lada ka sorkar ym ye ko u pynleit ïa kani ka poisa, u li khang tala ïa ka office yong ka Home Guard. Nei da ym ye ko u su tulop i. Ïa kurum ki u e kitu ki training, ïa kurum ki u e jinghikai, ïa kurum ki u khot kreh ha wa tang ka poisa u su tulop i. Nei te daw kani ka jingkhang i ïa kani ka khang tala ïa kani ka office yong ka Home Guard man ko ka jingkit khlieh ïa ka sorkar.